Kinong shnong ka resubel para bat Rongrong kila od bat lanyar ya kajing Mong jong ki Surok hanot Garo Hills District. Kajing sniu ki Surok ha kani ke district kila bo ikinong let nyongwan ha ka sosat ka bashirkay namar ki marbam ki kiu dorman kasngi kat ba ki marrep ki hiar dorman ka tayaw na kajing e kalit kawan. Ki bor senchar district ki engineer PWD ki menteri sorkar ki MLA bat ki MDC ki ja bat ri lut syakendong bat kimdon por ban kener ya laki kti na kabenta ka bha ka miat jong ki pat nong kendong la kenok ki Briew na kani ka district. Na kani ka jing e ki khana skul ki haban siu bai kali ha kador ka barem. Kani ka kta e ka yok ka kot ki long yeng long sem ki beduk barang li ki laong. Man ka teng ki pat ba ki mi na laki shnong ban maramot kat ba ki la e ye ki Surok ha ki shnong kani ka district. Ki Briew na resubel para bat Rongrong ki ot chu MLA jong ki ban pai urendang syagini ki jing e jong ki. Ram bisong skul ero pengkuli kat ro tak kita nang. Aganat. Tik siya aganat. Fu emo. Bot mat namang mang.